election maulang ar hajar khat pra ngilaya job yak election ka NPP ha to kapor ngi job khat khandai ngut ki MLA ka UDP ha to kapor ka job an reu ngut ki MLA sa total bi boy kanu nangta ka PDF ka job saungut ki MLA BJP ka job arngut ki MLA HSPDP ki job arngut ki MLA NCP way bat nang taki independence ki don kumbalay ngot mari dep nyebut ngiyedu tia iru dem baya persyang mania tau sorkar nreu tarik haka bakhadu ngilala bantau yuka sorkar hau benayu balai ar hajar khat pra hadin baladep tau sorkar haka tu kapor ka kongres kayo ar puwingot ke mali kibapli na marba dang syudu sien ya kabor ngakan mau ngabat umukul sama khamtam kecingya tengku kabalai pujai hadin katu kan benai ula phut kinong elam jo ke kongres lasdang banwan ban ong ba balai bangim ya trelang no ka NPP bat ka kongres hanaweng no iya gini ki parti ki barit ki baria nganga suka ban ong ya pi ngilaya suit ngilaya shore ya ka MDA government hayin jong ilit Dr. Don hakatopor ilong ru presiden jong ka parti UDP habang ia suit ngia shore ngidaya penkentang ru bahkan ne ka sorkar MDA kan ne hapo jong ka jingyalam jong kan pipi hadu ka bakut ka dem bat ngibat riang ya kata ka kular bat ngakwa ban pensyai kedara kemat jong piki pajba jong ka mau pelang kesensi kane ka kular jong ikan beteng om tang yau ya kan katem ka ban kut da ar pulai ngi kwa ru ban beteng ar pulai sejrong kata ka bangakwa ban pensyai kemat jompi kata ka agenda jongki kalong ban that burom ya ka NPP ban that burom ya ka UDP namarham kan ni ka konsensi arteli ka bangila ka by election kalong tang ka UDP bat ka NPP ki that msu thu su thau su menin ki don setai sa ngar ngadon setai sa tain maurung keneng nios ngeu ke jinge kren jo ki ka bom su thu su thau su kai ka daw ban penkut ya kata kai ka daw kalong namar bahabale kro lek jor yangi nakaliang jo kam di uweiru mdon batre ban pediang ya kecing terwa jongki de habom don batre ban pediang ya kecing terwa long thik kumtu samla senrang habulai terwa ya lade ban yalang samla lani ban ya tho bat ka samla jong ka yin ka sen jat bakam tre ka bapli mi inang ta that ya ka yin ka sem hudu bom long krenchu kata kadai ke parti kongres kan mau bah kata kadai ke parti kongres ngangas husnai bai iba Kennedy udah ya dei perlok bah naman ilong abel ilang naru khat lai hadu khat pra asnai bah menta ka ganti beplien ya kan election nomor baka agenda ka sulong be jat bangim tre banyetre lang suong be baka NPP ka bomlong kata ka UDP ka bomlong bat ki way ki partners ki badon ha MDA ki bomlong